ladang nyimpen baik ya kan kam ngai ba ade ba OCN ke HDC ba ladang nyimpen baik ya kini language nyimpen baik ya kan kam kala .com sendiri ni government MDA government UI mentakilit keleng wan pri monorim kala .com ga MDA government berupa wan sinas way monorim ban officially close down ni code to council one close down officially dari kuat close pada pisno bom .com show ya kan council code kan .com show ya ki code jong ki ma kan .com show aman kisnong telak aman kisnong pen bana ba kila khang no ya ko bor jong ki dari kilong daring hadu atas tang ya ta balik hak le na notification if you can officially open ya kino ki project you can officially go and close down ki code ro like sampai ke respond jong public kan Kahnya Tributes Council kalaong baladak songa jela kapenmi notification ban penteri kam ya CRPC bat CPC haborok kawe gejela kiban kata ig district council code kaderu ban man play monorim ban khang no sundan iki habakran nagilat pathai kubor pratrik nailur arjar puar uba Robert Jun Kharjarin presiden ulang bakarai kecinglang kunun menteri ke nyutrik nailur arjar puar baka CRPC bat CPC kan trikam haborok we jela kadai kasngi ke bedum tam ya gejela walau menteri rangba gejela meklaya kunrat kisangma ulakdau bakar kum ke program sau bat paragraf san juga kredit bandriu kerti sensyar bagi district council kindang beteng bat trika miki bor bishar sensyar ka HWC kala ong baka syongpat ke bakumnu ke fiction ke sarkar kan penmi baladai bantho bak CRPC bat CPC kinnam trika miki caka jung district council tika mat ke bangi wa ban wan akan ke bor ko mta ko lomba nak le jong sen ni dak da jik songkhia hadin bangi yo i ya ka rai jong ka cabinet menen kesni ha ko kila rai ya ko bagian ya chakmat ya ko ban extend na ban tengi ya ka jing penian ya ka jing petrikam ya ka criminal procedure code bat ka civil procedure code ha baro ka wei ka jalan kia ti wat ladang yang pat yo ya ka content jong ka notification rai ladang yang cukup bet ya ka jing thon ko ban na kalian jong u menteri rabak jong ka sarkar jala u post haki social media post ka konten hang tu ka kerjai ba kani ka CRPC ba ka CPC ya ka baro shirata kam shamatri kam haki tribal area but haki dis council code ri mentau om ba ka CPC ba ka CRPC kan extend shabaro ki code hamekhlia tingide busut hu kolong ba hamekhlia ngidon sibun tali code kidon kita ki normal code ya ka ba ka sarkar kalasina ani code ki district code kidon hakiman ki district headquarter but ki civil subdivisional level nalor kata kidon do sa ki district council code ya ka ba hapo jo ki district council code kidon ki additional subordinate district council code ki bade ki code jo ki ma but nang ta kidon sa ki village code kidon haki shnong lani haki leadership ti baros kata ke balong kolong ba ya kini ki mukadduma la kadi ka diwani ka ne ka podari la ne civil ne criminal ya kini ki case ki ba ya tangku para rilum haki jaka rilum among tribal in tribal area ka jurisdiction code la ne ka code ka badan board ban bishari ta ki de ki dis council code like now itu ki special act cases ya ka bakadon kam ya ka special power jong judge si kum ko pokso katuga don ka special code lani ka NDPS lani ka UAP act mo ke case jong ki milatan bat ko yuwi lani ka ki case ko betung ko let's say bat ka MMPO no kini ki code number ba ki create ya ka special code ya kini ki case wat la ka di ki tribal lada baro teli baro kan hun ki tribal makna dari number ba ka don ka special code ki sa chim hi ki ADC judicial code ya katangi melawan len ti bros kata la nadu basdang ki dis council code nadu 1952 53 kadon ka jing separate ya ka power ka basai kamju dadon kata ka jing conflict ya jurisdiction kabomut ya ki tribe ya lada ki mukoduma ka di para tribal kan lek be sa ka dis council dri lada ka mukoduma ka involve non tribal entity way kini kilik na sa ki ADC judicial code di kuma piti pro ba hakini kisnem ki baladep na kalian jongka mekhlia kala pendep ya ka full separation ya ke executive na ka judiciary bomot ba ya ka kam bisharhi kila don bid ki judicial magistrate kim don chu itu ki executive magistrate ya ka ba chula empower ki anja ka sarkar mekhlia ti ka jing thamu joka sarkar kolong ba namar ba kala don ka separation ka bala long complete kamdan su ka
executive code tiki kwa ban implement ya CRPC ba de CPC ha kini ki code khnang ba ban ai bor ya kini ki code bakin trikam kata de jingmut jong sortar kum ba kapau ha ki press bat ki social media henry ka basungsi kalau bahakan ni ke jing temu ban empower ya kini ki normal code kar komponen kami ki kintin pan kapoi pen ban sha uput ba ki kumba kan kini no ya ka exclusive jurisdiction jong ki dis council code bat ki subordinate dis council code bat ki village code bat kumju ru ke basungsi kalong ba ya ka CPC bat ka CRPC and extend sa kini ki dis council code ru klem ka consent jong ka dis council kani kalong ka ik ba sungsi bat kumbang yu i haki kot kubor ki fair na kalian jong ki ADC kala oppose ya kani bat kabangi solongo kalong bali pi ya chakmat wat la kala don lupa kata ka opposition ya kani ka jing extend ya CPC bat CRPC na kalian ka seng ni simba kani ka jing extend kala ban poi pen ban sa ka jing pendu no ya ki village code bat ki subordinate council code mo bali ha village code kuma pitip ki chairman jo ki village code bon sin hi de ki rang basnom lani ki de ki bru ki batip ya custom hendrai ki bom tip pat ya ki jenet ki janat jong ki an ki kanun hari ya hari ki gusto pat kitip tendai lada ka CPC pat ka CRPC ka apply kabumut ba ki haban tip bahaya ka CPC bat ka CRPC di ban tip ya kani tik stang na pass law minimum qualification gandi LLB di kemud barok ki chairman bat ki sim ginong bisar ki haban pass law di bom pass le sei ginom la so bat sim case di bat lada kim pass na ladi ki haban tung de ki we di lada ki tung de ki we ke jingsiu kan bon tung mangitip bon ki himam ki sinong kinom la ban ber ya ta expend ban bu tau permanent judge at the end of the day ki bajia kalong bakin kang no ni ki ko jong no ble kim don ki bro ki ba la kata de we ki impact ka de impact ka impact ka baar kolong ba ka technicality jo ka CPC ba ka CRPC kini ki jenet ki jenat ki badan ya ka bala da pinpe ka spun kudu ko ba ka jingbom trikam ka CPC ba ka CRPC ha ki tribal area kolong bangim kwa ban burden da ka technicality jo kini ye ki tribal people ti dre kumba kolong muta kan ni ka technicality ru kan ru sadu ki code ki bare hot haka draft hot haka tu ka post jong menteri rangba uang ba ki dis council code can continue ban derive ya ka bor ki jongki na para 4 but para 5 jong ka schedule ke jingkali kalau nadu menu la don kam notification lingba ka CPC but CRPC ban penteri kam ki dis council code it's not needed kam ju don kam katakan notification ka badon kam ka ditang ka confirmer power haka para 5-1 jong ka schedule hari kam ngimju i bahaban I notification under the provision jong CPC but jong CRPC pan penrikam ya ki dis council code ti kani ke ke ba ha jing yo i ke jongi kadon ka cross violation kadon ke bom suthu janai le se jong kini ki bru ha bot ba ki extend ya ka CPC but ka CRPC kata di ke wei sa ka ba arpat kalong ba ni i kadon ka conflict ha pedeng jong ka schedule but kan notification ka notification ko ong ba CPC bat ka CRPC kan trikam ha paro ki code ha mekhalia kan ba schedule ka para 53 jong ka schedule ko ong ba ka CRPC bat CPC kan trikam ha ki dis council code bat ha ki code basna ka dis council ti kilong indirect conflict nda ti kumba bitip ka CPC bat CRPC kediga ain ke basna da central government ka dis council code pat ban wanra ya ki procedure law kasna ya ki kasna ya tu administration of justice rule 1953 bat katuga administration of justice rule 1950 badi bajoki kasis imship tilada kitengku kini ki united kasis jtihil administration of justice rule 1953 bat ka kasis imship administration of justice rule 1950 bat ka CRPC bat ka CPC kan prevail ka CPC bat ka si nomor ka paratwel AA ka umta kemudian at the end of the day ka United Kasih Gentihil Administration Rule 1953 berkatu ka Kasih Imship Administration Rule 1950 kan nullify kan do no tila da ki do kini ka diskonsil code kini mala menteri kam na ladi with claim kini ka prosedur rule ti ka poi hi siya kaban ngai yang statement jong CM ka KCDC ba lada ka government campaign back ya kini ki kintil lada ka government kam ya song shwa bat ka diskonsil ka poi siya ka bakhang ya ki village code
yaki additional subordinate council code but yaki district council code kemud barok ki case kin poi no saya kini ki normal code ki ba kan sarkar kala buk keleng ti kani kala long kum ke jing kini no ya ka bor jong ka district council bat jong ki ma bat jong kisno mensuang ni kan mo ka don ko ye judgment jong wei no bishar ba ukini tang ya ka bor ban ai sarlot hadu ka tu ka kata kani li kan kini snan ya ka judicial power jong kini ki jong ada basno jong ki additional subordinate council code bat kumju bat jong council code ti ha ka history jong ka mekhlia hi barokoi kampat judan kanu kono sarkar ka ba mu ban kini jendak no ya ka bot sil ka sarkar ka ele no ban persyak ban trilang bat council redis ngau ba lese kanni ka wai na ki sengi ki ba yongit dan eta ka dakde haka history jongka tribal administration apo jongka jala mekhlia hi berkoi lada kimpen baik kebangi ngikwa ban ajimut ya sarkar kolong ba nyimdon problem lada sarkar ka implement ya CPC dan CRPC syaki normal code saya itu ki code sarkar ba kisna haman ki jaka namar lada kim empower ki let's say ki namdon board ban sim case ti phila invest ki phila sna phila thungbriu phila da phim aibor kamlong hap hi ban aibor khamtam kum bong pi kolong ba lada ki don ki cases ki ba involve ki non tribal lani bat ki special code ti lada ya kini ki case ka disconsil kamla ban sim ti hap hi ban aibor ye ti ki wi ki code retang kan ga wi kolong ba habanadu ban shwa kam judan ta conflict of jurisdiction balik hi penne ya kabumut ki disconsil code kin bishar ye ki code ki ba involve among tribal haki tribal area ki government code dan ki normal code dan ki district code ke bangi code kin shim ye tu ki case ki ba involve non tribal but kin ki special cases ke badon kam ke special code wala da pipet pa ka para 4 but para 5 juga sub schedule ajing sha ki district council code ki la ban yo et special code la da kadon ka confirm power anda para woi anda para 51 juga sub schedule hari nama pa nadu mensua kala yak bet ki normal code ngi subong bang don problem let's say NDPS kin shim be ki normal code ka pokso kin shim normal code but ki we henry kani ka board ki ba ki district council code harangkat bat ki snom ki labat nadu mensua ka di benne na kadau ngi suggest ba kadi bendan ke clear code provision hapo jangka notification ke boong ba accept the code created under the 6th schedule of the Constitution of India and the jurisdiction of the council code to hear and try cases among tribal and tribal area should not be diluted in any way. Ladang nyimpen baik ya kena kam ngai ba kadi ba OCN ke HDC ba ladang nyimpen baik ya kini language nyimpen baik ya kena kam kala don kam sendan hi ka government ga MDA government yi mata keleng banding pri monorim kalau don kami ke MDA government berubah wan snas way monorim ban officially close down the code to council one close down officially dari kuat close pada pisno bom don kamshu ya ka council code don kamshu ya ki code jong ki ma don kamshu aman kisnong telak aman kisnong pen bana ba pila khangno ya ko bor jong ki dari kilong daring hadu kata stang ya kata beli hak le na notification if you can officially open ye kino ki project you can officially go and close down if you could like sampai ke respon jong public kan